Ka burom ka jingnguh baroh nga ai sha U Blei namar ba u ai pat ïa ngi sa shisien ïa kane ka por kaba mynta, ïa kaba ngi lah pat ban ïa kren biang na ka ktien ka jong u. Bad ha kane ka sngi nga don ïa kane ka khubor step ban pynsngew ïa phi. Lehse kane ka khubor ka long kaba kham khor, ka long kaba kham eh. Bad nga ngeit phi lah ban pdiang ïa kane ka khubor. Bad kane ka khubor ka dei kyrpang eh na ka bynta kita kiba la shah klim. La u dei u shynrang ne la ka dei ka kynthei, u briew lane ka briew. Phin leh kumno haba phi la shah klim, la ha u tnga ne ha ka tnga? Kaba kham bun sien beit u dei u tnga uba klim ïa ka tnga hangne hapoh ha jylla jong ngi ne lehse ka lah ban long ruh ha ka pyrthei. Te lada phi shah klim, phin leh kumno? Nga tip ba haba shah klim ka dohnud ka pait, ka dohnud ka pdang, ka dohnud ka sngewsih, ka mynsiem ka kthang, ki ummat kin jaw, phin ïam, phin sngewsih shisha haba la shah shet kylla ha une u briew uba phi ïeit. Phi shah shet kylla bad ka jingshaniah baroh ka la duh noh. Bad phi sngew kumba kata ka jingïeit, kata ka jingïateh, kata ka jingïashong lang ka jong phi, namar ba phi la tip ba une u lok u la klim ïa phi, phi sngew kumba ka long beit thik kum kato ka klat haba ka hap ka pait, ka long kumta ruh ka dohnud ka jong phi bad kane ka jingïadei ka jong phi ruh. Phin leh kumno? Nga sngew kane ka por mynta don shibun na pdeng jong phi kiba la shah klim ha u lok. Hynrei namar ka jingbym banse, phi tip ba u klim ïa phi bad kam dei ka sien kaba nyngkong. U klim bad u ïai klim ïa phi. Phi pynjem bad phi ïai pynjem, phi map bad phi ïai map. Hynrei haduh mynta ka long kumjuh shi kumjuh. Phi tieng ban shim ïa ka rai, phi sngew beit ba kam dei ïa phi ban ïashong shuh bad une u briew, hynrei haba phi peit ïa lade ne phi peit ïa ki khun ki kti ki jong phi, phi sngew sheptieng ïoh ba ym don nongbsa, ym don nongpeit shuh ïa ki. Phi shu shong la ka shong jubor bad phi shu pynhun la ka pynhun jubor, phi ong na ka bynta u khun, ne na bynta ka khun, ne na bynta kine ki khun. Phi ap jingbam na u, phi ap ïa ka jingïarap na u, bad phi ïeit ruh ïa u wat hapdeng jong kata ka jingshah leh ka jong phi kumta ruh. Hato kata ka long ne kam long kaba dei kumta? Phi, nga kum shakri jong U Blei bad haba peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka klim em ka dei ka jingleh kaba U Blei um shym sngewbha. Haba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba ka klim ka dei ka pop, kaba mut hi, haba ka dei ka pop, lada phi shah leh pop, ka dei ïa phi ban pyndykut noh ïa kata ka pop da kaba phi pyndykut noh ïa kane ka jingïadei. Une u briew uba la klim ïa phi, kaba mut kane ka jingïadei ka la dykut. Ba lada phi kwah ban shong sah bad kata ka pop, kynmaw kane kawei, ba phin ym ïoh jingkyrkhu ka jingim jong phi. Phin sah kumjuh shi kumjuh. Namar balei? Ba phi tieng ïoh bym don nongbsa ïa phi. Lane phi tieng ïoh ba ki khun kin sakma kin jot. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang ïeit sah ïa une u briew uba ïai klim ïa phi, lada phi ïai pdiang sah ïa une u briew uba leh kumta ïa phi, phi invite ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Bad balei ba ka briew ka ïeit sah ïa uta u briew uba leh kumta ruh? Ka daw ka long ba kata ka briew lane ba uta u briew u dang don sah ha ka jingtim. U dang don sah ha ka jingtim. Namar haba nga pule ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, nga lah ban pyni ïa phi ba kane ka long na ka Genesis ka lynnong kaba 3, kane ka dkhot kaba 16, ka ong kumne. Bad kata ka briew u la ong, da kaba pynroi ngan pynroi ïa ki jingpang jong pha bad ïa ka jingseng khun jong pha. Ha ka jingshitom phan kha ki khun, bad ka jingkwah jong pha kan long sha u tnga jong pha, bad un synshar halor jong pha. Kane ka long ka kyntien ïa kaba U Blei u kren hadien ba ka Im bad u Adam ki la leh pop ïa U Blei. U Blei u kren ïa kane ka kyntien, ka dei ka kyntien jong ka jingtim. Ba kane ka briew haba ka la leh pop, Ka jingtim ka wan ha ka jingim ka jong ka. Hangne ka ong beit, da kaba pynroi ngan pynroi ïa ka jingpang jong pha, bad ha ka jingsengkhun jong pha, ha ka jingshitom ban kha ki khun. Bad ka jingkwah, kane dei ka point kaba kwah ban kren ka por, ka ong, bad ka jingkwah jong pha kan long sha u tnga jong pha, bad un synshar halor jong pha. Phi, lada ka briew ka dang don ha ka pop, lada ka dang don ha ka pop, kaba mut kane ka briew em ka shah teh ha kane ka pop, bad ka ïeit beit ïa une u tnga wat lada u la leh pop ïa ka. Ka jingkwah jong kane ka briew em ka dei beit tang ïa u tnga, ka mut ka ïeit beit te wat lada u la klim ruh, kum ngi Khasi ngi ong ngi ïeit klim. Ka dei kata ka jingïeit klim, ka jingïeit klim ka dei kata ba kane ka briew hi pleng kam pat ïoh ïa ka jingpynim. Kane ka briew kam pat ïoh ïa u Jisu Khrist. Ka dang don ha ka jingtim, ta ka daw ka ïeit sah beit ïa une u briew. Wat lada u leh dusman, wat lada u la leh kumta ruh, hynrei ka ïeit bad ka ïa ïeit. Phi long kumta? Lada phi dang long kumta, phi donkam ban kylla kaba mut, kong. Lada phi kylla kaba mut, phin ym long shuh ka mraw jong une u briew. Ba ka jingïeit ka jong phi kan ym long ïa une u briew. Ka jingïeit ka jong phi kan long ïa U Trai. Ba phin ym kwah ïa u bad tang ïa u, hynrei phin kwah ïa u Jisu Khrist. Hangne ka kren shai, ka ong, ba ka jingkwah jong pha kan long sha u tnga jong pha, ba un synshar halor jong pha. Kaba mut phin kwah beit tang ïa une u tnga, phin brai beit tang ïa u, phin kynmaw beit tang ïa u. Wat lada ka dei ïa phi mynjaw mat ruh phin kynmaw sah ïa u. Ba phin kwah beit tang ïa u, ba une em un synshar beit ïa ka jingim jong phi. U leh dusman ma kane, hynrei un synshar beit ïa ka jingim jong phi. Te dei ta kwah ïa phi, kong, ha kane ka sngi. Kwah ban ong ha kane ka sngi, lada une u briew u leh kumta ïa phi, pdiang ïa u Jisu Khrist. Bad phi pdiang ïa u Jisu Khrist em, kaba mut phin ïeh une u briew em, phi la ngiah. Ba phin ym long mraw shuh ha une u briew. Ba dei ta, haba phi la ïeit ïa U Trai, phim shah shuh ïa ka jingsynshar ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Hynrei mynta u klim shawei, u ïaid kynthei kylleng katba u mon, u wan ha ïing ruh, u shongkha bad phi ruh, u leh donbor beit ïa phi. Balei? Ka daw ka long ba phi invite ïa u. Phi ong lada nga beh ïa une, lada nga pyneh ïa une, ïoh u nang jot. U la jot te, phin leh kumno? Phim lah bad ban pdiang ïa kata ka awria ka jong u em, ïa kaba phin ïa pdiang lang ïa kata ka pop ka jong u ha ka ïing ka jong phi. Lada phi pdiang ïa kata em, ki khun jong phi ruh kin long kiba la tim. Lada phi tip une u lok jong phi em, u la klim ïa phi, kaba kongsan eh ka dei ban leh, ba kata ka long ban beh noh ïa u. Phi hap ban shim ïa ka decision kaba dei. Wat nym tieng uei ban bsa ïa ki khun jong phi. Wat nym tieng ka ïing jong phi kan long kumno. Shisien ba u la klim ïa phi, ba lada phi, lehse phi la ailad u shisien arsien ruh, lada u leh bad ïai leh ïa kajuh shi kajuh, kynmaw kane kawei, phim dei ban ailad shuh ïa u ba un shong sah bad phi. Namar phi invite ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Lada phi trei, phi trei, phin ym roi. Ki khun jong phi ruh ki nang jot. Ka ïing ka jong phi ka nang pait, ka nang pra. Bad phi ailad ïa une u ksuid ban rung ha ka ïing ka jong phi. Ïa une u bymman, ïa une u ksuid klim. Na ka poi ka awria ka klim. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kong, lada u tnga jong phi u long kumta, phim dei ban kwah ïa u. Kwah ïa u Jisu. Shaniah ha U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi. Lada ka dei ïa phi ban shong shuwa tang ha ïing trep ruh, lane ban ïa bam malu mala mynta, lehse phim pat biang ka kam ka jam, nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Un ym pynïap thngan ïa phi. Un ym pynshah jingit ïa phi. Peit, U Blei un leh hok ïa phi. Um dei une u briew uba bsa ïa phi. Um dei une u briew uba dusman ïa phi ba un synshar sah ïa phi. U Trai un pyllait ïa phi na kane ka pop klim, na kane ka pop kaba U Blei u ïohi ïa ka kum ka jingijli. Te nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kwah ban pule kane ka por, ka ong kane ka ktien jong U Blei. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, kane ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 13, ka ong kumne: Hynrei kata ka met kam long ïa ka jingleh awria, hynrei ïa U Trai, bad U Trai ïa kata ka met. Hynrei kata ka met kam long ïa ka jingleh awria. Ka met ka jong ngi kam dei na ka bynta ka jingleh awria, lane ïa ka jingïaklim. Phi la don ïa ka briew, phi la ïathoh bad ka, phi la ïashong ïasah bad ka, phi ïoh da kawei, kata ka dei ka klim. Ka awria ka dei kata ba u briew u shu shang pathar shane shatai bad u shongkha shane shatai. Bad u leh kumta da kaba u sngew ba ka dei ka jingsngewtynnat jong ka jingim. U lah ban sngewtynnat, hynrei ha khmat jong U Blei ka dei ka jingijli. Bad ka jingtim bad ka jingpynjot ka la ap lypa ha ka jingkhang. Ba dei nangta kong, nga kwah ban ong ïa phi, da ka long kumta, mynta ka sngi duwai, shim ïa ka rai. Phi la tip pylleng pylleng, phi la lap pylleng pylleng ba u leh kumta ïa phi. Pyndykut noh ïa ka jingïadei mynta ka sngi. Kaei kane, nga ong ïa phi naduh mynne, kaei kane ka jinghikai. Hynrei lada phi don ïa U Jisu Khrist, Philippi ka lynnong kaba 4 dkhot 13 ka ong, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa nga. Lada U Trai u don bad phi, phi nud ban shim ïa kata ka rai da kaba phim shaniah ha u briew. Namar ka Baibl ka kren ïa kata, long ba la tim ïa u briew ba shaniah ha u briew. Long ba la tim ïa phi kong lada phi shaniah ha une u tnga uba klim ïa phi. Long ba la tim ïa ki khun ki jong phi ruh lada phi shaniah ha une u briew uba la tim. Nga kwah ban ong ïa phi, phi hap ban duwai ïa u ba un kylla kaba mut, tang ba kam mut pat ba phi phin pdiang pat ïa u. Lada u la klim ïa phi, ka dei ïa phi ban shong bad ban shaniah ha U Trai. Shong ba la jong ki khun, shaniah ha U Trai. Jeremiah ka lynnong ba 17 dkhot ba 7 ka ong, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Lada phi pdiang sah ïa kane ka klim, lada phi pdiang sah ïa kane ka kam jakhlia, nga ong ïa phi kajuh shi kajuh, ka jingtim ka sah bad phi. Ka jingtim kan sah ha ka ïing ka jong phi, kan hiar pateng sha ki khun ka jong phi. Te ka dei kata, phi hap ban shim ïa ka bold decision, ïa ka rai kaba shlur. Phi hap ban shim ïa kane ka rai da ka jingshlur ban pyndykut noh syndon da kaba phi pyndykut ïa ka jingïadei bad une u briew. Lada ka briew ruh ka klim ïa phi ba, nga tip u shynrang lei te um lah ban pdiang ïa kata. Don ki shynrang i kumba kin bieit noh haba ka tnga ka klim. Nga kwah ban ong ïa phi ba lada ka tnga jong phi ka leh kumta, ka dei ïa phi ban shakri U Trai. Ba ka jingsuk ka jong U Trai kaba palat ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ka mynsiem bad ïa ka dohnud ka jong phi ha U Khrist Jisu. Te ïa phi, lehse lada phi dei ka briew ba shah leh kumta ne u briew ba shah leh kumta, bret ïa ka jingkhuslai ka jong phi sha U Trai. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata, ka ong kumne. 1 Petros lynnong ba 5 dkhot ba 7 ka ong, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba un sumar sukher ma u shaphang jong phi. Dei U Blei u ban sumar sukher shaphang jong phi. Bret ïa ki jingkhuslai jong phi sha U Trai, ïathuh sha U Jisu, dei ma u ban pynbit ban pynbiang. Dei ma u u ban bsa ban pjah ïa phi. Dei ma u ban pyndap ban pynbiang na dong sha dong. Ta ka daw wat nym khih khuslai na ka dohnud jong phi. Im ka jingim kaba hok, im ka jingim kaba khuid. Namar la phi ïashong bad une u briew kumba u klim, phi ruh phi ïashong bad une uba klim, ka mut phi klim. Bad sa kaba ar, ha kane ka pyrthei kaba kum kane lei, phi ïashong bad une u briew uba long ha kane ka dur. Lehse phi invite ruh ïa ka jingpang, ka jur palat ka jingpang HIV mynta. Te kane ka jingpang ka lah ban ktah wat ïa ki khun ki ban sa kha ruh. Kan wanrah jingpang ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kiar, pyndykut, shaniah ha U Blei, phin i ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ïa ka kambah ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi mynta. Trai, ha kane ka por nga duwai, ngan ai bor ïa kane ka khun jong me. Lada ka la shah klim, kan shim ïa ka rai kaba shlur ba kan shaniah beit ha me, ba kan ym shaniah shuh ha une u briew, ba kan ym kmen ha kine ki jingkyrkhu kaba une u briew u ai, ka pisa ka pilaiñ, ka pdiang ïa ka pisa kaba la tim, ka pdiang ïa ka pisa kaba ym shym la kyrkhu. Namar ka ïoh na ka kti jong u briew uba la tim. Te dei nangta ko Trai nga duwai, men ai bor ïa ka khun jong me ba kan ym kmen ïa kata ka jingïarap kaba khyndiat khynsoit. Kan ym kmen ïa ka pisa ka tyngka da kaba ka pdiang ïa ka pop ha ka jingim jong ka bad ha ka ïing ka jong ka. Trai, kane ka khun kan ym pdiang ïa kata ka klim ko Trai, kan ym pdiang ïa kane ka jingtim. Hynrei ko Trai kan shaniah ha me ba kan pyndykut noh da ka bor ka jong me Trai. Nga duwai lada u tnga jong phi u la klim ïa phi, nga duwai phin ïoh bor naduh mynta ka sngi ba phin ym kmen ïa kata ka jingïarap kaba khyndiat na u, hynrei phin kmen ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Bad ba lada phi la klim ïa ka tnga ka jong phi, kylla kaba mut noh ha kane ka sngi. Namar lada phim kylla bamut, ka jingtim ka jong U Blei ka la ap lypa ha ka jingkhang. Ka jingtim ka jong U Blei bad ka jingpynjot ka jong u ka la ap lypa ha ka jingkhang. Ka dang don ka lad ba phin kylla. Ba lada phi kylla, kylla ha U Trai. Kylla noh ha U Trai. Kong, lada phi ruh phi ïaid awria, ne phi ïaid kata ka jingim kaba phi klim ïa u tnga jong phi, phi ruh kylla bamut noh. Kylla kaba mut noh. Ka por kam ap shuh. Ka dei ïa phi ban im ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba suba, ka jingim kaba kyntang. Phin pynkyrpang ïa lade na ka bynta U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ïa phi kiba pait dohnud ha kane ka sngi, U Trai un pyntngen ïa phi. U tnga jong phi u la klim, ka pang ka mynsiem, ka pang ka dohnud, U Trai un pyntngen ïa phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïeh noh ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ïa phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng, u ong U Jisu. Wat nym sheptieng, wat nym khuslai. Nga la tip ma nga, u ong U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kong bad ki khun ki jong phi, bad ki ïing ki sem jong phi baroh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Duwai, shim ïa ka rai kaba dei. Phin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba arshah, kaba bun shah, kan wan ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. U Blei un ta ka burom jong u. Amen.